nang kong nang shap ngis nga bangidon ya kadaw ka bakraw pan ay ngu ya ublay nang bu nang thaw bala pela yangi ki pai ba nang jin na ki sanpu pratli ki ADC constituency at karpang na kamta ki arp khandai apo jong ka Jainte Hills Autonomous District Council ka bagan thobro ya ka arwa central constituency ngala ban yo ya ka negasngi na kamta ban pendap ya ka negapenta ka bakraw bat kabadon kam e kumala bu baik borenti da kariti sensyar jong kari India na kamta bangin jit thamai ya ki nong mikmat sha ka district council ka jengi ipan pauro ka jeng songo songoburam sikadai e na kapenta ki darbar snong haki snong ki baper haka bagi don ki polling station ki bala shimkia na kapenta ban penbit penbiang yang sidon kam baro ipan pauro ka jeng songo songoburam na kapenta ka tengah election jong ka sarkar jela bat ka district administration hi kiba ala e kapan penyaranti ya kana ka election apo ka arwa central constituency jengi nakapenta jongka Voice of the People Party 7 Amnaram Circle na shim ya kana kapenta ban pau ya kajing sungu buram shikade e nakapenta barok ki paiba nongjit kibala mi shirham mentagasngi nakapenta ban pendep ya ka hok kapenta ga jengki banjit ya unang mikmat ubat thamai sha ka district council nakapenta kana sama trekam jong kini ki sansnem ke ban sawan kebelai sibun e ya ka por ka bakodor jingpi kebelai sibun e ya ka jing simkia ka jongpi nam tam pendep lo jong kamram ngai pilale ya ka penta kepada e pilajit pilarai bat ka bakong santam halal kita ki baro nasngau mangishania pat sedang ha ka jing alam jimpnia bar ka jing bit jong blai bana jerong ngis kambo blai onsai thamai ya kinong sensyar kibat thamai kiban mikmat syaka district council jingi hana sama trekam ke bansawan kiberiu ke ba ulabit la ibit hi banjit na pedeng jingi sangut nang ni napo ar war central constituency kumba ong ketin may the best win ai ba uta uba bahatam na pedeng gidi ke sangut onyo ya ka jingjam nas ngaroban ai ka jingkoblei sangut sanguburam na ka benta barok sangut kini ki para kandidat kiba latrestam kiba election nakamta pan pensyai ban sungtho era jong kinong rim ki jengki ngit ba ki ai ke borok kembang omen ne kan syang hakamon ke jong upana jerang nakamta ya lesimen na shimro ya kene kalat ban penpau ro ya ka jing pan map nakamta jong pi barok ki parlok ki parjor ki baik hagi snang ki baper lang bagi ni campaign ki bangi ladap ban ya lenti ya don kono ke bangal komlait kitin ka telik ke bangla personsi ban mong ipi sim bangalong tangkung ubriu badan sibun kijing na kijing bakla wadam theo wadam dab kita ki barok badan kami ke ketiga mon ketiga diang kijing alam ti jeng pi ban sneng ban kraw ban pen ilam kam dam ngau khun samla kijing alti ke barang jurang syakmat sashi sin par koblai sibun edam ta jong pi barok ki pai ba nongjin dongin bu kijing ruai kijing kerpat hau blai trang borang thau paun isnei ban ai pat hingi ka sensyar ka bathmai ka sensyar ka ban re do redar ka sensyar ka ban long kijing sisa kijing kerku ya upai lang jong ka ar wa central constituency jengi sashi senpan kublai shibun e kublai shi hajarmo